Ka Seng Khasi Laitkor Pyllun ka la plie pyrda ïa ka jingrakhe dap 50 snem ha ka 28 tarik u Jymmang 2023 ha Laitkor. Ha kane ka sngi la kyntiew ïa ka lama ka seng da u Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ryngkat ka jingdon lang ki rangbah ka Seng Khasi, u Vice President ka Seng Khasi Laitkor, u Bah Throshon Mylliemngap bad kiwei. U Paiem Ainam Manik Syiem u la pyrto ïa ka jingïaid lynti ka Seng Laitkor ha kine ki san tylli ki phew snem shuwa ba kan poi sha une u mawmer ba mynta. La ïoh ruh ïa ka jingkren na kiwei ki riew rangbah, ka jingshad bad rwai na ki samla ka Seng Khasi Laitkor. 50 tylli ki snem jong ka Seng Khasi Laitkor Pyllun. Nga ai khublei ruh ïa i Rangbah Hill Kharmaki, iba long i nongpynïaid ha kane ka nohphai sngi. Nangta ïa ki tymmen ki san ba la ïadon lang ban ai ka nguh ka dem. Nangta i kongor jong ka Hima Khyrim iba la ïadon lang. Nangta ki riew rangbah na ki tnat seng bapher bapher ba la ïa poi lang ha kane ka nohphai sngi. Kumjuh ruh i rangbah shnong jong ngi ba la ïadon lang. Bad khamtam eh ïa ki para riewseng na kane ka Seng Khasi Laitkor Pyllun kiba la ïadon lang. Ban pynïaleh pyrshah pat ïa kito kiba ap kmang ban pynpait, ban pynpra ïa ka ri bad ki bynta. Sngewtieng ïa kata. Te ki riew rangbah, ki riew shongthang hangne ha Laitkor ha kito ki por la sngewthuh shai ba ki dei ban shaniah tang ha kawei ka seng, bad kata ka dei ka Seng Khasi, kaba ki 16 ngut ki rangbah ki la seng ïa ka ha ka 23 tarik u Naiwieng 1839. Hangne ki la sngewthuh ba dei tang kane ka seng kaba lah ban pynkhie im, ban pynkhlaiñ, ban pynleh, ban pynsah, bad ban pynjanai ïa ka jingngeit jong ngi u khun Khasi Khadar, ïa ka niam ïa ka rukom, ïa ka riti ka dustur u khun Khasi Khadar, ym tang ïa ngi hangne hapoh Laitkor, hynrei salonsar ha ka bri jong u Hynñiewtrep u Hynñiewtrep. Kumta na ki por sha ki por, i kumba lada ym leh ei ei, ka lah ban pynpoi ïa ngi, kan ktah ïa ka rukom im, kan ktah ïa ka rukom sah jong ngi kum u khun Khasi Khadar. Kata ka dei ka jingtieng. Kan ktah ïa ka rukom im jong ngi, kan ktah ïa ka rukom im, ka rukom ngeit jong ngi. Ka dei kan pyntlot ruh bad kan pyntlot ruh ïa u kum ka jaitbynriew. Bad ka bor long ka jingïatylli lang kum ki para riewseng bad ki tnat seng bapher bapher. Te u ma ruh khlem da deng sngewbha ïa i tymmen i san kum ba ngi ithuh lut ïa i Bah H K Mawphlang ba la ai ïa kato ka nguh ka dem bad ba la deng sngewbha ïa phi baroh. Ka Seng Khasi Laitkor ka khot ka wer bad ka pdiang sngewbha ïa phi ki para kur ki para kha baroh bad ki para riewseng, ki rangbah, ki longkmie, ki khun samla bad khamtam eh ïa ki hep ki barit.